Na Rympei u Newskum, ka channel na bynta ki paidbah, ka Bri u Newtrak. Teng teng kim don pisa, ngan ong ïa phi, ki long nongïalam seng bhalang, ïa president, secretary kumto mo. Tang katto katne por ki la ïa contest MDC, ki la contest MLA. Nai ki ïoh pisa. Haba ngi uba trei ruh, ngi trei naduh 16 snem ka rta haduh mynta ngi trei. Ban pynlang ngim lah re. Te kine ki briew ba shu mutdur phi hangta. Balei phi pynksan ïa kiei kiei kiba phim shym la lah ban pynshai? Kan myntoi aïu kata ka pisa kaba phi dei ai sha ki barit, ki baduk, ki barangli, bad kine ki baduk, ki barangli ruh kiba don hangne ne, ki dei kiba bieit. Namar balei ki bieit? Wan ai, ynda la dep ai, ai shi pawa, shon dur hangto, leit thad ïa ka dur hangto, bad ba la ai jingïarap kata ka seng, ba la ai jingïarap ita ita. Kim ju kylli na ei phi ïoh pisa. Ki treikam aïu? Ki don ha ka service aïu? Lada uno uno u briew u don ha ka kam, ngan ong ïa phi, ha kano kano service ba u don. Te bad kata ka jingïoh jong u ruh, lada u ai jingïarap ruh nga tharai ym don ba kylli, ym don ba ong. Hynrei kumba long mynta, u briew ba khlem kam khlem jam u leit ai jingïarap kylla ïa kiwei kiba duk kiba ïeit. Te na ei u ïoh pisa pat? Nangno ïoh pisa pat? Ngan ong ïa phi, lada phi trei, lada phi dei kita ki briew kiba shai bad kiba shemphang, kiba kwah jingkyrkhu na U Blei ne, ngan ong ïa phi, ha u pynlut seh na ka umsyep ka jong phi tang 10 tyngka ruh ban ai jingïarap ïa kiba duk ne, tang kata hi U Blei un sa kyrkhu ïa phi shirta jingim. Hynrei ïa uto u briew ba trei pat em, bun sien, ban ai 10 tyngka ruh ka eh ban ai u bad ka eh ban pyrkhat namar ba ki jingduna ki bun. Hynrei ïa u briew pat de, ïa u briew pat uba khlem treikam, kam don kam don jam, uba khlem trei, ba shu shang sharum shaneng, tang ba u lah ban ai jingïarap ïa kiba duk, ïa ki nongkyndong, u ïoh pisa na ei pat? Kaba eh ka long kata kein. Te ngi shim da ka mon, ngi ai da ka diang. Lane ngi shim da ka mon, ngi ai da ka diang, bad ngi shim da ka diang, ngi ai da ka mon. Kan myntoi aïu kata? Phi tuh na wei, phi leit ai sha wei. Sha wei phi leh bha, tang ba da ka pisa tuh pat phi leh bha. Ka mut kine kiba shim ïa kato ka pisa tuh ruh, ki tip ba kane kam dei ka pisa khuid. Tang ba na kane ka pisa tuh hi ki ai jingïarap ïa ngi. Te kine kiba duk ruh ki shim ïa kata ka pisa tuh. Te ka nang shuh shuh ïa ki bapli. Namar kam dei ka pisa ba khuid. Kam dei ka pisa kaba khuid. Ka dei ka pisa ba jaboh. Balei ka pisa ka kit jaboh? Lada ka pisa mynta ka ïaid bad ka jingkhuid, ngan ong ïa phi kata ka pisa ruh ka long kaba khuid. Hynrei lada ka pisa hi ka dei da kaba phi tuh phi tim da ka pisa jaboh kaba phi pyndonkam hari hari ban bamsap ban tuh. Te kato ka pisa hi ka kit jingpang ïa kito kiba ïoh ïa ka bad kiba shim ïa ka ruh ne, ka pynkit jingpang lang. Namar kam dei ka pisa kaba khuid. Te na kata ka daw ngan ong ïa phi, shuwa phin leh ïa kiei kiei baroh khoit, shuwa phin kren ïa kiei kiei baroh khoit, bad shuwa phin leh phin kam, ba shuwa ba jingjot kan wan lap, to ngin pyrkhat bha kein. Kane ka dei kaei kaba nga shu kwah pyni nuksa ïa phi. Kumba nga ïa lade hi ngam kwah re ban ïa don bynta bad kano kano ka jingleh ka bym dei. Te na kata ka daw lada phi kwah jingkyrkhu na U Blei ba kan shai ka jingmut jingpyrkhat ka jong phi, ba kan wan ka jingstad bad ka jingshemphang ha phi, to leh ïa kaei kaba nga hikai ïa phi. Khnang ba phi ruh phin dup hikai ïa ki khun jong phi, ba ki khun jong phi ruh kin dup hikai ïa ki khun ki kti jong ki, bad ki ksiew jong ki ruh, jong phi ruh kin dup hikai ïa ki khun ki kti jong ki, ka mut kan sah pateng la pateng. Hynrei kumba long mynta, phi ïa mlien tang ka ïoh-ei, phi ïa mlien tang ka bam ei, phi ïa mlien tang ka spah bym hok, phi ïa hun bad phi ïa sngewbha tang kiei kiei ka bym dei. Te hangno phin ïa long briew? Hangno phin ïa kiew? Hangno phin ïa pahuh pahai? Hangno phin ïa man bha? Ka dei kane kaba ngi, ka pynkit jingpang ïa ngi namar ngi leh ïa kiei kiei ki bym khuid, ngi leh ïa kiei kiei ki bym bha, ka mut na kata ka daw ngi sa kwah jingbha. Te lada phi kwah jingbha te bin pa bin ngan ong ïa phi, wat ju ïeh shuh shabar kylleng kylleng, hynrei to ïohi jong peit to. Plied kumto i dohnud la jong. Plied kumto i dohnud la jong. Peit hangne don aïu. Hangta hi ka mut. Ynda haba kane ka dohnud jong phi hi kan kiar lut baroh khoit ïa ki jingrit bym dei, phin ym treh shuh. Hangta hi U Blei u sa wan, u sa shong hangne dohnud jong phi. Sto.